Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Ewkh University, Meghalaya. Ka Little Star Higher Secondary School kabadan hakasnang nongba binther kala thau ya ka record banlong ka school ka Nyngkong na po ka Eastern West Khasi Hills District Banyora ya ka nam Lahduh ha ka state level Subroto Cup under 17 girls. Kani ka jingjob kalawan menta usnem ha ka bagi kena kantay under 17 jong ka Little Star. Kilala ban pelim ya ka North Liberty Higher Secondary School ha ka final jong ka state level Subroto Cup 2026. Da kani ka jingjob ka Little Star Higher Secondary School kan mikmat ya ka jala Meghalaya siya ka International Subroto Cup 2026 kaban salong hanong ba Delhi badha Bengaluru. Na kaliang ukuch bat ki khana kila penpau ya ka jingmen ban yora ya ka nam Lahduh ha ka state level bat kilethu baki angnut ban khur sa ya ka nam Lahduh ha ka international level ha baphai sya ka jingya linti ka Little Star ha ka district Subroto Cup ha usnam arjar arpuar ha bas danga Subroto Cup ha Eastern West Khasi Hills District ka Little Star kalai shimbenta tang ha ki arteli ki category na ki lightly. But kala job final ha baro arteli ki category. But house nam arjar arpulai. Kala isim mentalut ha baro lightly ki category. But kala job final tang arteli ki category. Henry nadu usnam arjar arpusaw hadu arjar arpunrio. Kala kurbet marwe ya baro ki nam Lahduh ha ki final ha baro lightly ki category. Ki bakantop ya ka under 15 boys. Under 17 girls but under 17 boys. Ka Little Star Higher Secondary School ka Donru yala ka jong ka Football Academy. Bad latip ya ka kum ka Little Star Academy. Bad kani ka deiru ka Academy ka Nyngkong do na po ka Eastern West Khasi Hills District. Banyo ya ka jing itu na ka All India Football Federation. Ha ka bakala yoru ya ka 2-star rating. Kani ka Academy kala idon kam kerki banyo ya ka jingerap naka sorkar ban penbiang ya ki infrastructure namar wada padeng ki babun ki jingduna kala lapat ban sei ya bungot ki rangyele ka ki bala mikmat ya ka jella ha ki babun ki lempung yele ka baper. I'm so proud ngala long bet kamen sim ro kala long kemen namar ngikum ki teammates barak khot ngila elong kemen bet namar ba kam tamba ka de ka first time yang bangi job hadu ka state level ha ka Nyngkong te ngi sujab tang ha marang hi tang ba hadin kat tupat delang ba ka jing don ja ka kamen sim ja ka jing yakun ki jangi ba ka jing I min sim jing ikut sisro ngila la ban poi hadu ka thong ban ngila la ro ban kun job ngile akun ting hang ti hapo nang ba Shillong bat andang ngila le po nang ba Delhi ro ngin yale bat ngin kunting kumbang ila practice kumba ikut sisro ila arab yangi kum tahi ka mensim jang ka jing yakun ro ngi kum ki teammate so ide bandan lam ka jing arab iwe bat ka jing arab markelia ngi kerman ro pa ngi dral ngi lawan phana syatero ngin wan ra ya ka trophy ringkat ka jing job ka jing keman kastang janga ka devin ka kanusman bat ngade ka Kapten jang ka under 17 girls haka panik ko nga ingo ubrede kan lat bala dan ka yangi bangila job siya ka state level but kumjuring ekblay ki coaches ki bala yarap yangi bangila po siya ka jing job but ya kini kai kami pa ki balawan kasian yangi hadap bang po siya ka thang muntang hapan yakun siya ka international level but kumbang ila yakun tingek siya Shillong kumjuro ngin yakun tingek siya international level bangin yu kajing job Kakerteng jong akadai iba planong sit bat ngadai ka vice captain jong ki under 17 girls Little Star Higher Secondary School bat Nyngkong syap ngi ingu yo blay terkenrat ublay lam ngi syaduk kan kalenti ban ra ka jing job naduk ka district level syaduk ka state level bat mentang ngi haban represent syaduk ka international level bat ngidan ro ka jing kermen ban job ya ka international level ro kerteng o syam phonuk maplang ban ngadai head coach jong under 17 girls jong ka school bakum juro jong academy te idap jgemek bokraw yakaba ki under 17 girls ki jongi yakaba ha une usnem kila yo ekana am jing job ngte state level Subroto Cup mukharji jong usnem arja akunre te but kanero ka dikasin kabalai yakaba ngi kum ka school berkum juro academy ngila yo ban represent ka district ba laisin kan thing la lej berni so kemen ru bah kasin kabalai ngila yo ban longkum kinong job te kalong ga buram ka bakrawi ka school ning ba bat ngi rukum ka academy hi barok koi
ya kwa ki kena kan thei ki jungi ki la wan lam ni kan nam ka buram ka bakra tam te hadu kan ka por klimat ka mamta ni yo I ba ka jing pan krek jungi kla ya nang ya chakmat na ban ra bang let represent ya ka state Meghalaya shaka international level te hakum ko ni ka por bangin pan krek gane ngila hikai ki kena ki jungi ba kumno bagin maintain ya ka thia kadam ka bam ka di pat kumjuru na kaleng academy ro ngila pan krek ya ka ba ki kena kan thei kin don art session mata ya ka morning session ba ka evening session nambar ha ka jing yi junga ko coach ka jing fair ka jing ila kai kalong bahas district level kalong da kumai lagi pois state level kala kham high competition but ni expect ru ba chapo international level kan kham ha chu te hadu ka ni ka por klek mar kam tangi persyang yiki i girls ki jungi bikin kham push ka training but kunjur ka workload jungi khna ru ngi la kham pen kiun ka intensity kindiat namar ba ban lechi mata shidu international level kamdai ka level ka basup ke ka ba in yakun but kunjur ngai I ya ka weakness jungi khna ki jungi hang ne apo district level ngi ka competition ka kham duna te ka level chu khana ru ka performance ru kham duna abang ilai pada state level ngi I mata ba ka performance gi khana ka kham kiu par ka competition level ka kham kiu te kamta bar ngi late level international level akwa bi ngi khana ki jungi kan kham ha chu bar kum juru ngala I ki weakness jungi bangala persiapan correct bangala wanra apa ka training ru bangin kham improve nadu ka tactical play bar kum juru ka technical play ki jungi khana te hadu gani ka por mar ka manta ka jing makrek layak chakmat bang expect ru ba ngin late bida kaju ka mentality bagi late represent international level batang kawi bagalong ba in late bida kaju ka mentality ba in wan ra bai hiru ye kajing job They Rick Springfield dong ha head of youth development di Little Star Academy par kumjuru ko munoi kai dong ka Little Star Higher Secondary School ayang hang ni Ricard bat head coach dong ka under 17 girls kabadang job shen ya ka state level Subroto Cup 2026 dan Nyngkong ko head of youth development kumjuru ko munoi kai I penpau ya ka burom ka bakrau bat le silap dong ka jing so sarong ya ka school hi baro ka we ha ka bala yo ban mo new mau jam ni kata ka jing job ka bakrau ba po ka state level ilaya linti la kumba lightly ki snam ha ngla yo ni simenta hang ni po district level namata ki each group under 15 boys under 17 boys but under 17 girls de hoi haka jing pe krek ke jangi kum ka academy hi don be ka thong be da kumno haka we ka si ngin sayo ban simenta hadu ka national level taman re haka ni ka kenti menta sisang la yo I ka men sim mo sim yakun jong kini ka under 17 girls ka bale sila ban ong bon ni ki kena kim pada day kita ka each group ka mo kin poi ha ta khan re khan yo snam re dang don ba khat a khat lai khat sau snam re mo ngi la I sisa ka men sim yakun ki jong ki bat la yo ra sya ka thong dan kalian jong aku mu head of youth development katong jong hi ka don hi kuno ban nang ikan tiwi kena nadu ki snam mo ni practice hang ni la pedang I kena nadu drill snam ban ibu hadu ki khapra snam ti katong jong hi ka player development jong hi ka don be bangin kan tiwi ki kena begin poi ban le ka be hadu ka national level bat kunjuru mo le si la ban ong ban hadu bangin yo ru ya hadu ki Indian team ki player mentaling la I ba ki kan thei ba ki la nang kiu ta ngi ngi scam ba ki kan theru kin sapoi haka we ka por haka du kan national level tin na kaliang kum ngaru kum head coach bat kum juru kum no hikai mo te nga ai ka burom ka bakrau ya baro hi na du ka management ki nong hikai kum juru ki coach ki official ki blai don man yarap lem ba ngin poi hadu kan ka thong man yo represent man tapat sya ka national level kaman salong sian ko delhi sa ka we ru le sila man ong mo ba ka Little Star Higher Secondary School ringkat ru ka jing te lang ba ka Little Star Academy ka ju simentaru om tang ha ka football re ju simentaru ini ki inter school athletic meet ka bujulong hamairang te mentala Arsenal ngilabat ya ka overall champion mun ma ha jing le kai ha ki field bat ki throw ki jump bat kunta teten ngilayo ban ma ban bat ki kena bangi ju pencelur ki kena hi ba ka jing le kai hi mun kadai ka we na kata kalat iki kumno ban yarap hakil yang baro la kalong hakalat yo kam yo jam la kalong hamno ban maintain ya ka jinglong discipline jong ki kena maintain ya ka akor ka burom mo kadai na ka jinglong sport person na ka jinglong simenta ha ki jingle kai teng ngi ba kani baro hi kadai ka jing playlat jong ka management hi kumju na school bat academy kumno ban mo ban penbha ne ban wandur ya ka school bat academy haju ka por bangin la men simenta ba men job kum juru ngala ban ong ba wat ka puli ka puthi ru le si abang ka school ru kawan hi mo ki kena ila man sei kena ki ba don kata ka kadan ha ka jing nang ka jing start ba ka bat ka ba biang
Pidan dukan marbam, ndey. Compare la ka barid, ka pidi harut surok ni ka bahe, kum ki restaurant, bat ki way, ni pishat roti, shat kiek, bat ki way, na ka benta ka koit ka kya, jongi pat ba, nong bam nong di. Pat ba pinyo ka jing shanya, naki, pidan kam bandon de ka license, ka papaka, ka bala itu da ka an, kata, ka Food Safety and Standards Act arajar henril, ling ba ka section, lai puway, iway. Kamde ka ba ba pinyo ka license, pila ba na-apply ka online, link ba ka website, foscas.fssai.gov.in, da ka ba pihap pan-upload ru, ikikot kisla badan kam, kat kum ka judging kam, jong pi. Pila ru banyak kendo, iki designated officers lani food safety officers, ke badan hak office terekam, jong u lani ke district medical and health officer, habaro ke district, ke badan hamigalaya, lat no, tang ha is kasi hers, pila ban let bed, siya ka office terekam jongki, ka commissionerate of food safety, ke badan halowa lachumya. Nakabenta ka kwat kakya, kinong bam nong di, lawan ra siya pi, daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India. Byrnihat ne Byrnihat, wat ka rukom thoru kalaya pher. Ka Byrnihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya, henry ka Byrnihat ba tho du yupat ka don ha Assam. Ka wei ka nong ba, henry la pya liang du pu du sam, chunki jilla. House name hajar prasaw, ka kai pot ka perthei ka lapinmi ka kerteng ka Byrnihat ha kamat Henry ka kubo ka jingsha bonsin la klet but omshim la ban pin pau. Nama ime te la slem te la don hi jaga sanpo kumbangi kinong shong itip hi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam. Hindi ban ong ba kal air ka wan me tang na Assam ne tang na Meghalaya. Kalong hap reng mo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border. Ki karkhana badon hakani ka nong baru ki long ki bala benta hapadeng arjela ka jinyar ka long kumba 100 square kilometer na padeng gani 8.5 square kilometer ka hap hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hap hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam. Ban pin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya State Pollution Control Board kadang pet ngon man la ka por ka CAA QMS Continuous Ambient Air Quality Monitoring Station bat ka manual monitoring station ki pet patho ye ka jinglong jingman jong ka leer klem sange kadero kabajan bahabar ka bordar Assam tanglai 100 kilometer ni don ber ka bordar Assam kajing ye per jong ka leer kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi ru dangi pej menta ber kipor ki ba mensua kala ya per sibun kila jerngam ba ka pollution ta kadan ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ong hadu ba kandak ta hadu kata ko ba kimi dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an menteri rangba ka chila ong bogla tho shu menteri rangba ka Assam ban thau ye ka joint committee. यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange haupo usam henry ban ong ba Byrnihat Meghalaya ka de ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye gibreo